Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka M Crown Hotel Khyndailad Shillong, ka Three Olives Restaurant, ba la plie na ka bynta ban shakri ïa phi hapoh ka jingïada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ryngkat ka Cosmic Kingdom, ka jaka ïalehkai ba paw ha Shillong, ba la ïada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, ba la leh da ka Meva Enterprise. Shen ka sorkar kan sa pynbna noh na ka bynta ban pynlong ïa ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ jong ka Garo Hills Autonomous District Council. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor, u Myntri ka tnat District Council Affairs ka sorkar jylla, u Bah Lahkmen Rymbui, u la ong ka khubor kaba shai kan sa paw pyrthei tad ynda ka sorkar kan sa shong ïa ka jingïalang jong ka kynhun myntri ha ka 28 tarik u Kyllalyngkot 2021. The issue of whether to hold or not the election in Garo Hills, it will be there when the cabinet will decide. So tomorrow you will get the information from the District Council Affairs Department. We have moved the cabinet. So it is to consideration of the cabinet to see whether to hold the election or not, and if to hold the election, when. The date you will know tomorrow after the cabinet, if at all it is decided.